ka shithi ka baning kong upol shiki Nong Korinth kalenong ka bahinyaw te syapang kita ki ru ya ki ba phila tho anga ka bha ya ubriu banam yo tanga henry namar ki jingle auria to ai ba ubriu baro un yo yala ka jong ka tanga ba to ai ba ka briu baro kan yo yala ujong tanga to ai ba utunga un ai hala ka tanga ya ka hok jong ka bat kum juru kata ka tanga ya utau tanga kata ka tanga kam don bor halor ka met jong ka henry utau tanga ken bat kum juru utau tanga don bor halor ka met jong u henry kata ka tanga ken wat ya syukur pi shi tanga lemda na ka ba yakut lem shipor kanang ba pinyo it yala de ha ka ba duai ti to ya poi lempat haju ba soitan om yo pen shoy phi namar ka jingkwa auria jong phi henry nga keren ya kani tangkum ka jing sha ken kum ka hukum namar nga damon bagi bri baro kin longkum mangahi henry uwei udon ka jing aibor la ka jong hi no blei uwei da kumni bat uwei pat da kumtai nga ong ti hakita ki ba klem shongkurim bat hakiriu kintei kabhaya ki lada kita sa kum nga henry lada kim don bor halor ladi to kinya shongkurim no namar kalong khambha ban shongkurim ban ya kaban ing no bat hakita ki bala shongkurim nga hukum manga henry utrai wat ai bakatanga kan klat nalau tengah henry lada ka klat no tu kan shong khenrao no ni tu kan ya sokpat bat utau tengah bat wat ai ba utunga un i no ya la ka tengah henry hakita ki waipat nga manga utrai lada unu ru upara banget udon ka tengah ka bamnget balada ka mon maka ban shong ringkat batu tawat ai ba un i no ya ka bat ka kentai ru ka badanu tengah ubam nget balada umon ma u ban shong ringkat bat ka tawat ai bakan i no ya u namar lapen kentang ya utau tengah ubam nget ha kata ka tengah bat kata ka tengah ka bam nget ru lapen kentang ya ka ha utau tengah lem da kum ta ki khun jong phi kira long ki bam kentang henry menta ki long ki ba kentang ken henry lada uta ubam nget uya khlat no to nya khlat ya utau para banget lani ya kata ka para banget shim la khum haki bakum kita henry U Blei ula khot tingi ya ka ban sok namar kum no phatip a ka tengah la phanyo pen im ne em ya lau tengah lani kum no metip au tengah la menyo pen im ne em ya la ka tengah henry kumba U Blei ula sam ha away po away kumba utrai ula khot ya away po away kum ta ken to ai ba unya ya kum taru ngabu hukum haki balang baro la khot yano ru bala ot share wat ai ken ba un kala ubam ot share la khot yano ru hakaba klemot share wat ai ba on ot share ya u kata ka ba ot share kamlong ru em bat kata ka ba klemot share kamlong ru em henry tang ka ba sumar yaki hukum U Blei hakata ka jingkhot hakabala khot ya uwei po uwei to ai un yai sa hakata ken la khot ya me haba me danglong mrao wat sut nyau ya kata henry lada me la ban long ubalai duot khamjit ya kata namar uta umrao yo bala khot hau trai ulong ubalai duot ujong utrai kum juru uta ubalai duot yo bala khot ulong umrao ujong Christ la sius pa ken ya phi dakabor tewat long pi kim rao ki brio ko para banget hakata hakabala khot ya uwei po uwei to unyai sa hakata ringkat badu blei syapang ki thei soti ngamdon ka hukum na utrai henry ngapen i ya la ka jingkut jingmot kum ubala yo isnei na utrai ya ka ban long ubadei ban shania namar kata ngamut bakani ka bha namar kani ki jing shitom bamenta kata ka bha ya ubrio ya ka ban shune kumbau long la te ya me bat ka tengah to wat ai to wat wat ya ka ban laj no mela laj na ka tengah to wat tengah mela laj na ka tengah to wat tengah shu henry wat lada mela shongku rimru memshim la le pop bat lada ka theisot ti kala shongku rim kamshim la le pop henry panban ki bakum kita kinyo jinjar ha ka do henry ngadale isen iaphi henry yakani lele nga ong ko para banget bala penlengkot no ya kapor
kasate nadu menta bagita ki badon ki tengah ki nyok long kum ki bam don shu bat kita ki bayam kum ki bam yam shu bat kita ki bakmen kum ki bam kemen shu bat kita ki bethiet kum ki bam don shu bat kita ki ba pendon kam ya ki ka perthai kum ki bam pendon kam yaka namar ka dur jong ka ni ka perthai ka yai ja no ti ngamon ba phin long ki ba klem jing khuslai uta ubom shongkorim uyai penlait jingmot shapang kita ki eru ki jong utrai kumno unyo pen snobha ya utrai andre uta ubala shongkorim uyai penlait jingmot shapang kita ki eru ki jong ka perthai kumno unyo pen snobha ya la katanga bat ka thai sot tiru ki apher kata kabam shongkorim kayai penlait jingmot shapang kita ki eru ki jong utrai bakan yok long ga bakentang haka medru bat haka mensim Henry kata kabala shongkurim kayai penlait jingmot shapang kita ki eru ki jong ka perthai kumno kan yok pen snobha ya lau tengah ong ya kane ya kan pen mento ya pihi om bangan yok bu jing riam ya pi Henry nak benta ka ba itanat bat ba pin shakri yo try klem jing pen wet Henry lada unu ru umut ba ule bomdai ya ka khun sotti jong hu lada ka long ka ba palat ka ayom khenrao jong ka bat lada don ka ba don kam kumta to ai unne kat ba umon le pop to kinya shongkurim no Henry uta ubayang scam halaka donot bat ubom don kam Henry udon bor halaka monhi bat ulakut jingmot ya ka ne halaka donot ya ka benri kentang ya ka ka khun sotti jong ule bha kumtate uta ubo pensyong kurim yaka ule bhagen Henry uta ubom pensyong kurim yaka ule khambhagen yaka tengah late daka hukum kat ba utengah jongka Henry lada uta utengah ula yapno kalong ka balai lot ban pensyong kurim yaka bad ubakamon Henry tang hawutrai Henry ka khamsuk lada ka yaisa akumta kumbagalong kat bakum ka jingkut jingmot jonga ti ngamut bangaru ngadono mensi U Blei